Kanek All India Radio Shillong, kakubor ban puli dailus atas kini kilong kimat bakong san jong kakubor. Pensemai ulat ke Meghalaya utatha gatha roy, yau Justice A.K. Mittal, kum Chief Justice Bathmai jong ke Meghalaya High Court, hinin kesengi. Pelat Menteri Rangba ke Meghalaya Conrad K. Sangma, ya ke Meghalaya Muka Mission, State Convention Center Shillong, hinin kesengi. Bat nshim jing smai upema khandu mentakasi kum Menteri Rangba jong ke Arunachal Pradesh. Ulat ke Jela Meghalaya utatha gatha roy ula pentian smai yau Chief Justice Bathmai jong ke Meghalaya High Court Justice A.K. Mittal hinin kesengi Haraj Bhavan. Justice A.K. Mittal ula shimte kum Chief Justice ke Meghalaya High Court haga jaka jong Justice Muhammad Yaqub Mir. Hak lang penbam smai le don langru ki menteri sorkar ki he officer sorkar bat ki wei te. Menteri Rangba ke Meghalaya Conrad K. Sangma ula pelat ban penteri kam ya ke Meghalaya Muga Mission hak lang ke belalong State Convention Center Hashalong hinin kesengi. Habakran hak lang Menteri Rangba ulong ba da ka jing pelat ya ka Muga Mission ka jing penmi ya ki jan Muga hapo ka jala kan nang ki lengba ka jing rap bisa ka bala jan kon shispa lai phok lur tengka na ki seng bei tengka ba pher na ka banta palat sansnem. Menteri Rangba ulong ba ka sorkar ka kloy ban pentre kam ya ki bot tre kam bat ki program na ka banta ka jing ya chaprang jong ki seng tre kam ki barin. Shu ulong basen an sapen miru ya karen san ya de ya thiet online balatep kumka Megha Mart nakabanta ban pinya yo ya ka jing ya de ya thien ya ki mar ba pen mi da ki nong seng kam la jong banapo ka jela. Nakalyang Additional Chief Secretary KN Kumar ulong ba ka sorkar kalawat ikilan nakabanta ban pentre kam bha ya ka Meghalaya Muga Mission kum ki jingpen bha ya ki kor ki bor bat ki wei ki jing don kam. Ula pentip ru ya ke lang ban sabo ya ke Muga Farmers Training Center Hare Subelpara North Garo Hills gaban pinya bat ajing hikai ya ke nong Thanjan chapang ki ru kam pindan kam ya ki kor ki bor ke juk menta ha ke bat Thanjan. Menteri Rangba ula pelait ru ya ke Meghalaya Muga Mission document ha ke ni ke lang. Menteri Rangba do Narendra Modi ubalaya kando yo President Baminshwa Pranab Mukherjee ha New Delhi hinen kesengi ulaong ba Pranab ulong unong kedaulanti ubala I bha hakasan perthai bat ulong ru ureu nang reu tem ubakham kraw bani kiwei. Modi ulaong ru ba Pranab Mukherjee ulong nong san perthai ubala no senyang shikat de shakaroi kapar jongkari. Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District Abhishek Bhagotia hnen kesengi ula aya ke khusnam balatim kum ke Jivan Raksha Padak Award arachar khatpra ya ukraw borlang khaluki jong kashnong maurang keneng ha ke jihalang kablalong ha ke office jong Deputy Commissioner East Khasi Hills District. La ban pinken mau bahag arpo santarik ulber arhajar khatnyo ukraw bok lang khaluki ula pelat ya we ukhna school badang shong class 1 ubakarteng urolan roy lawai na kabangam jelop hakawa namlang kabaha bapo kamaurang keneng CNRD block kiwai pat kibalayo pedang ya kanika khusnam kilong ushan lang marbanyang bat uwalambok sopot kene kedek All India Radio Shillong kabawan lam shapi ya kubor. Ha Arunachal Pradesh ka BJP ka bala job hadu South Hawai seat ha ka yeng dorbar thawan ka badon hreu phongut kitkhon kan thaw ya ka sorkar jongka menta kasi upema khandu ubala shajet banlong Menteri Rangba ulaong baki breu jong ke jalla kila sngongu iki kambo Menteri Rangba do Narendra Modi ulale hakene ke sans nembala len bat ka sorkar kandang hab banya khun yi kiching babon khamtam hagaban kenteu irat ya ke jalla shakikardan kibashajrong ukhandu bat ka kun hun Menteri jongu ken shim jing smai menta kasngi ha itanagar ka MLA badang Shushajit Thamai jong ka National People's Party NPP na Salsila constituency ka Ferlin CA Sangma kan shim jing smai menta kasi kum ka khot bapura jong ka yeng dorbar thawan ba shipho jong ka jalla
ya ke jing pentian smai in penlong hakam ratrekam ulampang ke yung dobar thawan hakan dailan hakapor arbaje no phaisngi kumban chipin ken mau ka Ferlin CA sangma kala shaje na selsela hak election shiteng samoy kabalalong hak khatway tarik uyayong bat ke jing nyo vote kabalalong hak ar pholai tarik menta ubnai da ka ba pinrem ya ka kertong jong ka Congress ka June Eliana Marak da ka jing thamu banang pen bha ya ka jing a jing sumar ki ban pen duna ya ka jing yap jong ki khanna khlung na ka jing pang pen her la ple nen ka sngi ya ka jing pen long ya ki intensified diarrhea control fortnight ITCF ha Ganesh Das Hospital Shillong da u additional chief secretary ka Megalia badai pen ya ka tanat health and family welfare upi ingti haba ajin kren kum kongsan u engte ulong bashipau na ka shispa ka jingyap jongki khanna hapo kari kadai na ka daw ka jingpang pin her kpo bat kane ka jingpang kadai ka ba ar na ki jat jingpang ka ba julong ka daw jong ka jingyap ki khlung khanna hapo ka jela Megalia namar kata baro ar ka sorkar pedeng bat ki sorkar jela hakal lengkari gila shimkhya ban pendu ya kani ka jingpang khanang ban pendu na ya ki jingyap jong ki khlung khanna gibayo ya kani ka jingpang u engte ulakentu ya baro kinong don benta bakin shim ya ka IDCF kum ka kam bah khamat e khamtam hakini ki artayo baki penlong ya ka jingpen trekam ya ka Secretary Katanat Health and Family Welfare ka Megalia Upi Bakshi Ubalongru Mission Director ka National Health Mission Jong Kasoka Megalia Ulaong bahapo ka IDCF in some ye ki dawai kuli zinc but ORS shakilong yin ki badon ki khanna ki bahapo sansnem karta bat an penlong ru ya ki program ban pensong tho ikikimik pa halor kum no kin le la da ja ba ki khlung khanna ki yo ya ki jingpang pen her kpo ulapen tip ru baka sarkar India kan sawan ra ru ya ka rotavirus vaccine na ka banta ban penduna ya ki jingyap ki khanna na ka jingpang pen her kpo Bon bha ke khat jong ka VDP kile shimbanta ha ka chia lang pat ba balapen long ha district library menthong jowai ha ka ba u deputy superintendent of police headquarter West Giant Hills uba M Marngar ulakran chapang ka sok ka shingan jong ka shinong ka thau bat ya ro ru ya ka jing shimbanta shithem jong ke khat ka VDP khamtam ha ka jing trelang bat ka jing kristan jong ki ha ka por ba pen long ya ki election MDC bat election shaka yang dorbar thawan Lok Sabha uba marngar ulakan tu ikit khat ka VDP bakin yai beteng banyarap ya katanat pulen ha ka banrat din khong ya ki kam sniu kam bomman balai phauchan la samru ya ki certificate bat ya ki khosnam da ka songpisa shaki shipautali ki shnat jong ka VDP na ka banta ka jing shakri bha jong ki Katanat sipai jong kari India kan penlong ya karali thongkam baningkong e kabalong kerpang tang nakabanta ki kenthai nakabanta ban penrung hakakam soldier general duty category kum ki women military police hak army headquarter recruiting zone Shillong northeast ya karali thongkam labo ban penlong hakatayo bakhatdu jong naitung menta kasnem bat ka jing thap kerteng online kan kot hakaphra tarik ubna jelleu arhajar khatkhandai ban penkut ya kubol sa sisin ngan pensngau ya kimat pakungsan pensmai ulat ka Megalia utatha ga tharo ya justice ek mital kum chief justice bathma jong ka Megalia high court hnin kasi pelat menteri rangba ka Megalia Conrad ke sangma ya ka Megalia Muga Mission ha state convention center Shillong hnin kasi bat nshim jing smai upema khandu kum menteri rangba jong ka Arunachal Pradesh menta kasi Kato ka kubol kalakot na All India Radio Shillong haka po prabajeng inisok ba ka Daily Station na kabanta ka kubor haka katin Hindi ban pinbot pat na ka kubor haka katin pareng haka po pra katsan minute kani ka All India Radio Shillong